Kapan nengkong penpau je songo yu play belodar kat jengi hang ni kisingi kita yo belalai na baro bani kapor ai ko play pi baro bang pjang sobai prabangai baro nudu kita men masan kot komiti kilong kemi kilong kapa ki khon samla kat bangidon ni kapor ha kerteng wa thang tam ko jong try jengi Jesus Christ ni kapor nya sang no dia seng jongi dan pija so tu ne na tin ke jong blay to ya kan ur so to nat you try phi ko pathai baro tu sakri you try da ke jingkmen to wan khmat jong u da ke jingruai to tip bu try u long blay long ma u bla thaw yangi bat ngi long ki jong u ngi long ki priu jong u bat ki long brot ke jakha phlang jong u to rung sakhr dop jong u bat ke jing aingo bat chak phlau jong u da ke jing ro to aingo yo u bat to kur khu yo kerteng jong u na bau try u long ba ha jing snei jong u ga ne bam chukun bat ke jing shisha jong u pateng la pateng benrio kumen sim jong a to kur khu you try bat baro kabahanga ya kerteng ba khu jong u kumen sim jong a to kur khu you try bat wat kelet ya jing la bha jong u baro jani kapor ngi sedang no ya jing sakri ke jong yu blay dang kabang nyerwai ke jing ruai ka ba arspa nyopho jisu nong penim jonga ngawan bansno tang hame ai ka snam bakor ko trai kan bas khem yanga kurung jome abangan nang I jeme hadu banda jing im kelawai ka jing ye kaman sim de kan ngop ayeng basuk jome trai jin wai ka ba arspa nyopho Giêsu nong pen in jonga ngawan bansno tang hame ai kasna bakor ko try kan bats kem yang akrun jong me man kapor ai ngan ngau na me kabor ai ka jing it ba jong me kan te yang hajan jong me Bertejing gelai kadap abdin yang ai kat banganang yan shanya ha mingan omja lem ne bakla lagi bun gilan man kapor ai ngan ngau na me kabor ai ka jing it ba jong me kan te yang ajan jong me abangan nang yame adu banda jing emka lawan
kabur ai ka jin it ba jong me kan te ya nga ajan jong me Kajeng pulia na ketien kajeng belai nilaban siam naga Gospel Lukas kalonong keba ar ngan pen pulia na do ketkot keba prater terhado ba khatsa sesap ya ketien kajeng belai ladon te ha katakari kinong ablang berot kibasa shalom bat kibaya amit ya kenhon lang berot jengki Hakmiru wangel utrai ulawan sisndon haki bat kaburam utrai kalating san baro saudong yaki te gila septin sikadai handai uta wangel ulaong haki wat septin naba hakmi ngawalam api ya kubor babha ka jingkmen bakrau ka banlong haki brio baro Nabahakan ni kesengi lakaya pi haka senong David yau nong penim ubalong kres ubautrai dia kan long kadak ya pi pinsem miu kulung belasop degi jansop udah tia ak sengoj bat kendit ladon lem bat utawangel bun ba upai ba kabeneng Kidaya ro yau blay, kida ongru, kaburam hau blay, hag bajrong tam bad ak pertay, ka jingsuk apadang gibriyo, hag iba usngoba Ublay kurku ini kentien pasuni upon, tengi pa ublay jing tuai. Au blay bukpa jingi ba beneng, kumne trabi iwan banaingo yami. Ani kapor yang dikenta kena pajung ni kesengi. Habang iyo atrabi kumne ka kelat ke kabu. Yaban kiu ka ying ke jome atrabi Yaban sakri yame. Ngaingo atrabi bani kapor kat ni ngila bandon. Hak ying ke bukui kentang ke jome. Kam tam atrabi ya kabangin sengap ya ketien ke jome. Isnai cakap nomor kata dan rengkat yang iwe baro atrabi. Ai bu mensim bakut jomi, nsong kita not kijongi atrabi. Hoi atrabi ngimlah bukan aingu. Ya kebami melapan pa yuk jendon kat ya kejeng kejongi kebaman sengi. Haklinti ya kejongi. Hakikam kijam kejongi. Hoi bat hakejeng puli kikun. Jong me trabi isnai jekendat wala nang iya ya pedeng jeng jong ni pertai hak jeng long juman jong ni pertai nak bentau lu ka klam ka blasyo ya kari ba jengi karin dia bat pertai bar ko we trabi ndai trabi ngaingu yami bakum ne pan ngila banyo ni kalat Mansakri lai lo yami trabi. Isnai te kendat kurku yengi. Kat bangi dona trabi ni ke yeng ke jome. Bediang trabi ini skor kepan. Nabak teng jisung pan. Amen. Di program kejingseng mentakasi kilongkum ni, kejingseng kan thai kan long tang shuai kan kejingseng. Bat hakani kejingseng kan thai kan pelong ya kejingseng ai sungubha ya ki khana lum khawkham. Ka program jaka kalongkum ni nongilam Mrs. J Khasano chairperson kejingseng thai nong please dang bat duai Mrs. Perlandhar bat nong kentu kan pham temsan Ewan Sweat. Kejingseng samna kindon artli kejingseng hakapor lai beji janmit kejingseng samna kandon ka Christmas charity program ban Isam jing ai sungubha shikilong ying badon kam kejingirap ya kan kejingseng on pelong hakabenta basapo jong kaying mani hakapor san beji janmit
ka jiseng samla kan pelong ya ka pre-Christmas service. Ka program juga kalong kumni, nongilam Mr. BYG, Chairman ka jiseng samla, nongilam jingrai Mr. Bhabor Lang Ramsit, organist Miss Karin Nongrum, nong please dang bat duai Miss Mebakor Lingdo Pobri, inyo ka kwaya na ka jiseng samla jong kabalang, bat inongkren ilong i Reverend Terence W. Wan Shong. Ki program hakanika tayo kabanwan kilong kumni, haka singi balang kata haka arfu atrik December arja arfu wei, nginyo ika jiseng miet balang hakapor nrusiteng. Kani ka jiseng kalong ka jiseng pliang balang, polite suspension, bat pliang ridukot. Nong please dang bat duai, Mr. Is Imli, nong klijingkli in longno, i temusan PS Karnayor, nong selok, Reverend Lendans Im. Hakasingi sajan kata ka arfasantrik December ajar fuway kabalang ru ka Christmas kabalang kapan baik artli ki jingeseng Christmas ka program jaka kanlong kumni. Hakapor sipo siteng menstep nongilam temsan PS Karnior Vice Chairman kabalang. Nongilam jirai Mr. S. Matlang, organist Mrs. Aibiang Meka Karsano, nong please dang baduai Mr. GL Nonglai, jingrai kerpang naka female voice ke jeseng samna, ini abalum jing aingu, nong duai jing aingu temem san AS Lingdo, ba inongkran ilong Reverend Shan Kilang Pesa. Hakapor shibishteng mensingi, nongilam Reverend Rendans Im, Chairman Kabalang, nongilam jirai Mr. BYG, organist Mr. Balmi Lindot Nongpur, nong please dang bat duai Mr. KS Dingdo, ngini ak jingwai kerpang nakakwa jong ka jiseng samla kabalang, ngini ak lum jing aingu, nong duai jing aingu, tememsan Dr. U Lamri bat inongkren ilong Reverend SL Maublay. Hakapon rishiteng janmir ngini ak jiseng duai, nong please dang bat duai Mrs. Silalu bat kamat jing duai kalong nakabenta ka sakramen. Hagani kasing utray kabanwan kata ka arfan ritrik December ajar huway ki jeseng kilong kumni hakapor si new siteng one step ka jeseng kena akan pelong ya ka jeseng Thanksgiving service. Nongilam Chairman ka jeseng kena nongilam jirai Miss Ladiang Huns Imli, organist Mr. Jeremy Nyota, nong presdang Miss Dewa Sudor Purtu, nong duai Mr. Benzubon Nidot Nonglain, kenyok special item na Miss Ibaya Hun Lang Dingdo, but inongkren ilong i Mr. B. Wan Nyang. Hakapor kendai bejimen step, ginyo ya ka sakramen ka jingpen baptis. Kumta ka barang, ka karpat ya ki parbengit, ki barang ki khun banura sya ka jingpen baptis, kin sungubha ban penpoi, ya ka kerteng ke jongki, Syau Secretary Kebalang Ha Lanishua ke Arp Sautrik December Arjar Arpway Singithok Ding dan Bathok Syai Yakini ka Kerteng Bapura U Neka Katarik Singha Katarik Kmi Bat Kepa Bat Kadong Nikentoj ke Bakisa Hakapor Kar Arbaji Mensingi Nginyo Eka Sakramen ke Jingkwai Utrai Nakabenta Kiriu Dukot ke Jiaseng Yingdong Sheneng Hakapor Lai Baji mensengi ka sakramen ka jikwa utrai nakamenta kiriu dekot ke jeseng ying dong sharum na kaliang jo kabalang ipenpau ka jing sungu ya ki parunget ki bla ai keluc ka kam ka jo ble tu ble na kerku yi pi met bat bensim bat ble kerku ki kam ka jiktai jong pi mat khamtam e ha ka jing shakri yo ble man ka singi ha ka ni kapor ngan sunga kerpa dik oshes jong kabalang monora ya ki jingu ba nga sunga kerpa i Mr. Is Imli manduai pengetang ya kecing aingu. Gini pendam cing duai. Ngi aingu ime ko try kan rat. Namar ka jingi ka bom jukut ke jangme. Mamlari mula sumar hingi lemba uneus nem. Hakini kat wait li ki benai ko try kan rat ki bangla i sedin. Ila dei ban yai lemba ki at ki tem ka jing im ka jangi. Ngila dei ban yai ru leng bagani ka klam ko try ka balabat yangi ya ka ri ka i ka jangi berwei try and rei de ka jing snake ka jangme
kati ke bas bon ke jong me ko try ke bat scam yang ni ba nang ri pen yang ni kumne ke mangilong try ni ai ngu e me ke jing bas bon ke jong me ke ba malale na mata ke jing ke jong ni benang ai ngi ki met ki bakot ki bakya bat menang kerku kerhai ki kam ki kti ke jong ni baro ko try na kendiat ki jing kerku ki ba me try kerat mala ai nak sibon ki jing kerku ba mala ai na mata jong ni ko try kendiat e ngi wan ra ha ke ko por ko try kerat ha khet ki jing isne ki chang me do isne ban pen khoi pen kentang ye ki ko try ha kano ka benta ka bakal ka balang ka pendon kamika kanong pan pen kraw ye kalama gospel ke jang me do isne ban kerku ruk to try ki ti ki balano ke ko por ko try men ai ki met ki bakot ki bakya men kerku kerhai ko try kerat ki kam ki ti ki jong ki ko try baru a try kerat banginang la kam tam e ban ai ye ki donot ki men sim ke jongi ban syakri me kat bangi dang im hagane ke sla perthei try ngi don hagane ka tayo habangi sepen kre ban rakhe ko try kerat ye ki sngi Christmas ka sngi ban kan mau ye ke jingwan long breu ko jong me ko try u khon jong me nong pen im jongi Jesus Christ try rap yangi we pi we bangin pentli ki donot ki men sim ke jongi we pi we bangin la a try kerat ban pediang ye me kumunong pen im hagi donot ki jongi we pi we try hagani ko porong ibu gerpang nam tau syakri jong me ko try ko bare ban plai tin ko im ko jong me lambang ne ki chan me do is nei ko try kan rat ban pen sum sleu pentap me ko try kan rat men sim ba khoj ka bor ko jong me bagi e ko try kan rat ki bang ni ngeu lambang ne ki chan me kin long ki bawan khet ki jing is nei ki jong me ko try ki long ban thau thamai na mata ki jing im ko jongi we pi we ban dang in mi no na ka ying ko ba khoj ko bang tang ko jong me ko try in yo mat i jing kerku ki bakan sai na ka khet ki jing isne ki jong me map ko try ki pop kring kang ki palat ki jangi ki ba ki pen sosi email tar ki singi ki jing em ki jangi na ba gi ni pan kerpat ha teng jisu menta bat sibom syukur amen Pinyar wai pat ne por ke jin wai ke balai phupra ke jin wai ke balai phupra Jisu nong pun im wan seperti kha sem kulai bansa iben e o ko bapla long burom yublei buat yanga baro itu cekat ke jin wai ke balai phupra Jisu nong pen em o wan chapertei kahasem kulai bansha i ben ei o kabapela long burom yublei buat yanga buat yanga oh kabapela long burom yublei buat yanga Jisu nong penim halor kading na Ban em o ben real o siu kai kuna o kabapela ba ule kumta namar jonga namar jonga namar jonga kabapela ba ule kumta nama jonga Jisu nang pen em kumba men endai abanga yai sak manala utrai lem tajuat ukro langa lajngai ukot yanga
kot yanga yanga kot yanga yanga lem taj wat ukro langa la jingai kot yanga yanga Jisu nang penim nap neng un wan biang por kinang janjing kular kinang tiang o ngan soyo inap neng un yar biang namar jonga jonga namar jonga jonga namar jonga jonga oh ngan sayo inab neng un yar briang namar jonga jonga Aban kong so blai ngo yu blai blodon rengkat hagijing im kejonga kam tamak lentiyat hagini kibenai baro mat kumni ngalong ru de ka bor kijing snei kejong u sini ai kublai ye pastor wala dumdan hani namari don program sawai kublai ki temen besan belong nong sarai kiramba balang hoy program komiti kilong kemi kilong kepa ki khun samla senrang bat kenthei bat jabaro ki prabangej badon sti sejrong bat sapo rukumju ai kublai pia kerteng bat thiang tam ke jung trai jungi uji sukres tengai kublai hi astan secretary ilapan pau ya kejeng kerku nadu ke basdang hoi kembala ong mai kamdei ke benta ke jonga ya ke banganjang hang ni haka benta ke bakentang ke jong trai hendrai haka jeng penbej ke bakerki la ong yang aban sim kene ke benta haka jaka jong wei pat nong serai kuma pau po ka program itu ben pesan EW Karsano tengam ban se ban pen ko ngu ye lade ban sim ye kene ke benta te ngadwai bu blei undon kat itu ben pesan jongi bedon pedeng ke jingpang ke jingstom hagini kita yo la lej no hoi mentah bang yo ban lej jongo yi la na kham yo bor na ka wei kesi se ka wei pan kani ka pun pa bu blei mjin no ye la ujong sakri ya ai ku blei ya ke program komiti kebla ong yang aban sim yang ne ke benta ha ke ne ke si ke bamenta ha ke jing sisa min sinem ang kamau min arhajar arpo mdim ha arhajar arpo ang kamau ka arpo terik berai bakat we ajar po gadang yang hagani ke benta bat menta ke si khat khandai terik nai ka ajar pui kolong sisnem tam dan soy ngayo ban yang biang hani ke por jenga kermen bo blei don kat yanga hani ke por hoi wala ke jing pengkre balengkot rengi chambu blei undon kat gani ke benta ke bangang la pengkre
kapang kabang akwa ban wanra pedeng jongi hani kapor kaba menta kalong ngamla like ban kelet yang kini ke kubor Christmas kumta ngam bansi bansim yang kini kubor Christmas samar tangkan diat sengi sa sitiyo nginyo pada kie yang kini Christmas kumta ngalarai ban ai ke kubor Christmas hani ke janmit ke bamenta ngila ban sem nagani ke gospel Lukas kumtol puli mene kelenong ke baar ke tekot bapra haduk bakat saw dia ke benta ke ba ngabu kum ke jin slok lang ni ke por kalong ke jingkermen ke Christmas hapdeng ke jing pangklam. Ke jingkermen ke Christmas hapdeng ke jing pangklam. Kata kalong kapang ke ba ngiyo banyaslok ane ke por. Ngakwa ban pesengobiang ya kentin bila pulih menem hagabasdang. Kani gadai sepang kinong up lang berot bat ki angel. Gospel Lukas keba ar ketkot keba pra katu ni ketkot. Ladante hakatakari kinong up lang berot kiba sa shalom bat kiba yamit ya kenhon lang berot jengki. Hakmiru angel utrai lawan sisendan haki bat kaburam utrai kelating san baru saudong yaki te kila septin segadai hendrai utau angel loong haki wat septin nabak mi ngawalam yapi ya ka kubor bobha ka jingkemen bakrau ka banlong haki beriu baro Ubleng kurku yang ni kubur berapa sengun ni kubur. Tongnya pah ubleng hak jeng tuai. Ubleng buk pah jeng ibah beneng kemudian patrabi i nyiwan pau kait ke jeng senai ke jome. Hanya kapur trabi i. Ya bengyo ban sengo yo kubur nak kedin ke jome. Nau sakri bertelat jome trabi i. Isnai jai kena kurku yang kena benta berpengkrek. Kalau kau nom ta yang iwe piwe, oi kamtam yang trabiin. Wada pedeng kejing tulat, pedeng kejing tuna trabiin. Memji no yang mana klipmat, remi dorang kat trabiin. Mi trabiin yang jelong tulat jengah hagi liang baro. Dengan dua itu kendan. Isne mendorong kat tabiin, penkentang mami dalam jomen siam tabiin, bangun keren ya kedin ke jami, kurkulang ingi we piwe ne kapor tabiin, bangun sengap ya kedin ke jami, bediang tabiin itu kerpan, nampak deng jisungipan, amen. Kumtu belong, kakubor kalong kajingkermen ke Christmas. Hapdeng ke jimpang kelam. Prabangai biit. Hagi ni kisnem berisnem ilayat. Kelenti ke bae hagi jeng im ke jengi. Kata kalong hapdeng ke jimpang kelam. Ke belasar ya kari ke biit jengi. Ya kadi India bat percaya barok kowe. Ni dan hapdeng ke jengi le ke jeng im ke jengi wa manasingi. Bagi don ki yeng ki sem ki jongi. Ki beladu no ialah ki jong ki para bait ki jong ki. Don no pedeng jong ki. Ki belayo yang ni ki jimpang kelam. Bela i sendat no ialah ki yeng ki sem. Prabangai hanus nem arajar puai. Ngila du no i prabangai jongi si pongut. Mentau senam haduk mentah. Si pongut kila lek seutrai.
don na pedang jongki bayo ke jempang ke jinsam bat don na pedang jongki ro ki bayo mat yunu jangan ni keklam dei ngai ngo yu blei mar blei ulong bakra umji no yaki yeng ki sem jongki khon ki ti le ni bhayang sembaro dei u ya petengen ya ke jing im ke jongki kane ke jing wan jong khon u blei se ke perthai hakadur jong klong rit kalawalam ya ke jing suk kawalam ya ke jing kemen hau khon ban reu baro steluk jong ne ke perthai u Jesu Christ kakten u blei gi thu belakha yo Jesu highway snong ibarit hajan kenong ba Jerusalem bakerteng Bethlehem haka jing shisha u Joseph bat ka Mary kidei ki bala shong lasa haka snong Nazaret kabadon sate haka jella Galilea reina marbo Kaisar Agustus jong ke himarum ulah hukum ya sensus jong ki beriu hapo ke hima jong u bagila dei ban le a jong ken yel de ha ka snong tra jong ki kabalong ka Bethlehem kabadon sate ha ka jela Judea ta ka por bala khayu Jesu ngitep baro ba don jakasu ha ki yeng basa Bethlehem but what aki yeng bahayeng hasemru namar ka Bethlehem kalong ka snong ka barit bat belas lei daki bawan pai pat nagi jaka baper saki bagi la lek buhai snong kumta am don jaka yo Joseph bat ke Mary bat dei namar kata la khayu Jesu hasem kulai hati sem berkat kalong ka basangsot masau senai kat khonu blei man kha sem kulai hoi nang tala pan thiaru u hak sing oj namar om lai jing thia sio po Bethlehem ni tep baro ya kanek sing oj don na pedeng jingi ki khon samnari kun heb ret ki bamta kimi thu ya kanek sing oj dei ki toy ki bla he la san ngi tip ya kanek sing oj bakalong ka jaka ai bam ya ki kulai ki masi ya ki blang leni ki bang bron u Joseph wa pliu lai kendu si bon ki jing e ha ka jing kha yo khon ng kong jong ka Mary ka balapun da ka bor jong mun sim ba khon ho Joseph la du ya ka bella kum umestari ha ka jing ya lenti sa Bethlehem ngem tibru lau yo belane yo po Bethlehem hadien balakhayu Jesu nang tau la lut sakapisa susu man bau la hapet simit sari Egypt man pelai im yo khonlung Jesu na ga jing thu jong sim hirat ki jing e ki bau Joseph bapliu lai kendo ki yasiem bat ki jing e ki babon ki kasi jongi ki babla misteri bat ki babla sngi kle ki kendo apdeng kane ka lockdown ka ba ja han ka ri ki jongi long ba ka to kane por den ka jing kha yu Jesu u Herod u balong usim jong ki Judea ule yo jentip bala kha yu ta ba ki khot usim jong ki jiu ni pulien Matius lenong ba ar ka thot ba lai bu Herod sim la khiwin bat ka Jerusalem lu bat u la khinwin namar balai namar ki nong Jerusalem la tip ya ka jinglong jong Herod babisni bat pihun yano ki bala bantam ya u ni kan mau bu Herod la penyap jala ki jong ki khun senrang jong u Alexander bat Aristobulus namar kini
Usap tiang. Bayoki kini ya kaket ke jong u. Hadu kata ke jong long jong u Herod siem. Maaf wajah laki jong ki kun la jong ru. Ngiken mau u Herod la penyap ru ya kam hadai jong u. Ka Maryam namar kaju hi kada. Kinong Jerusalem ki laki win namar ki latip bahkan saja ke jong usnam. Maru Herod utwet ban penyap yau Jisu namar bu sabti yang yau ni ulong sisa usim jong ki jiu. Bad bolwala ban kini no ya kaket jong u. Namar kata Allah hukum yak sipai ban penyap baro ki kunlung sendrang po Bethlehem ki ba po Arsnem kerta. Dai namar kan ni bau Joseph bat kemeri kilapan pet simit bat kulung Jesus di Egypt. Ipet hang ni ya kejeng kayu Jesus kalong ke basau senai bat basau melung sisa ban perkat. Marom don jakatia bon bu ila kakli barulah sabe thong haki sipai u Herod. Sisin perkat kerukum kayu Jisu sak percay kalong hapdeng ke jengdu jengkermen ke bajur. Kumno pat bangi ya kemen barisa ha kasika jongu. Kumno bangila banyak keren menta sapang ka kubor jengkermen jong ke Christmas. Hatu ni kulung balakha pedeng kajing sitom bat kajing kerdit yau Joseph bat Mary ula mo ban ai kajing kermen yakiwe kata kalong kajing keli te prabangai bei kum kinong sarai lene kum kitemen basan jong kabalang habang iyo ban rung haki long ying long sem jong ki prabangai ki badon yakubor bat ka jingkermen hakini kisngi hak jingyai rung ying jong prabanget ngia yo i sibun kilong ying ki badan pedeng ke jimpang pedeng ke jing sitom bada pedeng ke jing syam jing kendu ngia i ru bi don yo khobor ke jingkermen hak jing perkat beliau hadai ke jing kaju Yesu kalong pedeng ke jing du jingkermen. Abang iyo bandrung yeng ki prabanget. Namar marsendrung i keli ke ke jing sem ke jing kendu ke jong phi. Haki yeng ki sem ke jong phi. Jong ki. Don na pedang jong ki pla. Bagi don na pedang ke jing haki jing im ke jong ki. Namar bagi miyo kam yo jam. Kam tam ki kun ki jong i ki pamenta. Wara baki pulih kerdan ke bahek kan nuru. Kimyo kakam kajam kababit kababiang. Dandu iba penpau. Bagani kejimpang klam. Kelakta ya kejing im kejengki. Kelakta ya kamai keji kejengki. Kumbalong Joseph ban Pedri se Egypt ladu ya kakam kajam. Bagi dandu ki prabangai jengi ngimlalen. Ibaken mau ya kabalang. Hak jing duai. Ki ken mau ya mission jong kabalang. Ki pen pau ya kata. Ki ken mau ya mission jong kabalang. Baka mission jong kabalang kan ja cekmat. Wadah pedeng ke jing ki bangi kendu hagi ni kisingi ki bamta. Tingai ku blei. I prabangai baro. Ki bamju kulet hagi jing duai. Ki baken mau. Ya kinong serai, ya kirang ba, makin nang la banja sakmat, hak jeng sekri ya kakam ke jong blei. Abang ipek ang ni, penban kini ki angel nam peneng, kim sim la ruai da jeng du jengkermen, handai ki ruai ya kubor ka jengkermen. Darangi pulia kum Lukas kelenong baar, terter, ngi i baki angel ki yami pai ba. Haki sahid beneng
halor ka snong Bethlehem ha ka ta ka meet Christmas ka banengkong bat ki Larissa da ka jingkimen bakra ki don ki nong ablang berat ha ki lum saudong ka snong Bethlehem bidang amit ya ki jingri jongki kini ki la kendet sikat dai bat ki la sep tieng habak yo I ya ki angel hendrai angel rang ba na pedeng to pa ba beneng loong darang puli Lukas lenong ba ar ka khot ba photo terang ding I loong WhatsApp tieng na ba khmi walam ya phi ya khubor ba bha ka jingkemen bakra ka banlong ha ki brio baro na ba ha ka ni ka sngi la kha ya phi ha ka snong udebet ya nong penim ubalong ukres ubautrai dikini kinong ablang berat kila lengo bat sngo pela habak yo sngo yo kene ke khubor ka jimpumda kimtip ka mud ayu nong penim kimtip kum kinong ablang berat kimtip kai kata ka jengmut nong penim rei ka mud ayu utau kres hoi kila ju yo sngo le se hang niang tai ba ka wei ka sngi ublei unsapha yo utau mesaya ubanwan sekpertai dai namar kilong tang kinong ablang berat ba klem le school ki ba klem jenang jistat klem jinsu thu kamut ayu kani dai kinong ablang berat kilong pedeng ki ba po tam ha ka jingnyo kurdan jong ki jiu kisanyo ben kisanyo po ha kinong yalam niam ha Jerusalem bat kim datip sapang ka jingkai ka ketin jong blei dei wat abakum kini kilayo sngo hi berngut sapang utau nong pun im uban pelai im ye ki briu na ki pop penban kinong ablang berat te om don jengkemen banyo jempen im marka kam jongki ban sumar ye ki blang kilbang berat kamai lat ye ki ban pendep ye ki kinyam kerukom jongki jiu nomor kilong tang ki barit ki baria ki bapo kerdan hadai mentapat uneu angel ula wan ai ka khubo jingkermen bamakiru kila banyo jempen im ka long sisa ka khubo baba wada pedeng ke jinglong jongki kumta hadai yo sngo ya ka khubo ka jingkermen kaktin angel hangne ka hakatan rai grik kadai Angelus kabomud messenger lani unong ra kubor kumtaw angel ubala kren na kinong ablang berat udai bawan ra ya kubor baba na ublay sekibriyo mat uniw angel ulay thu susu tekane kan long kadak ya phi pinsam yo khulung blasop da ki jan sop udah thia aksingot kani kamut bau kris uban long unong penim lawan hakadur jong khulung rit blakha sakani kapertai ukhon jong blai ula penrit yalade kum ikhulung knang baun penjan yalade bar ukhon benrio ukhon ublai baju song haki yeng pakidulan habeneng ula penrit dia yalade kat ado bankha asam kulai bantiaru hak sungot kani ka long ka khubor jong ka jingkermen ka bakra ublai kentaj ya kirit kiria kikup silang kisam silang nyau ben yak bedang duna jenang jeng pule handai kunenya laki kiti ban kedup lang ya baro hatu don na pedang jeng pi hangni ki basngau dukha palat ya lede bat pi sngau ba pi la sha kan taj hau blai de wat sngau su kumta ko pra bangai be in namaru jisu lawan khnang saknik berthei ban ai ka jingkermen je pi
Ladangi puli nu Isaya. Kalenong ke bakandai ke dekat benriu hani ka ong. Namar hangi la kayu kun. La ayu kun hangi. De ke jing sicar kan long halor kerterpeng jung u. Badon khot ya kerteng jung u. Badon khot ya ka kerteng jung u bapla unong sela ublei bakrau bor ukpa bam jukut usim ka jingsuk. Namar bo blei ulong badap dak jing ien badap dak jing snei. Dadangi puli nani Yohanes kalenong kabak arf kundai. Oga gospel Yohanes lenong kabak lai kat khot kabak handriu khat nyo ka ong. Na bau blei la i kata yak perthei. Kat bau la i tino ya lau khon bala khamar wei. Bau ru banget u un om jat su. Handai yo ka jing im bam jukut. Na bau blei sim la wan sim la pha ya lau khon sak perthei. Baun penrem yak perthei. Handai bun pen im yak perthei dau. Kata kalong ke kubur. Nam ta yang i wei baro. Bau blei wan sak perthei. Man pen im yang i kibri kibajat bat kibarem. Dai namarkan ni bagi pajba angel hasahit beneng. Halor Bethlehem kila disa. Bat kila ruai yaro. Kaburom hau blei. Hagi bajrong tam Bat ak perthei ke jingsuk. Hapdeng kibriu. Hagi bau sngo ba Kani ke jing ruai jong ke angel. Kalong ke badon jengmut. Ublei la tha. Bat ban pelaj im yo kun beriu na kepop. Kumta long ke burom yo ublei. La pelong ke jing yasuk pateng. Hapdeng ublei bat beriu. Kumta ka long ru ke jing kimen. Ya ki ben riu baro. Ka kubur jong ke jing ruai. Kala pensyok jong mut ya ki nong ablang berat. Kumta hadin baki angel kila jano nasihit beneng. Kinong ablang berat kila lej seserong Bethlehem. Ban kmi yau tau balong ka jingkelmen na kamenta jongki. Bat kila semang ta haka sem kulai. La pentia haka sing oi yau kulung Jisu. Unong pen im jong ka perthei. Haka juk karukom. Mangirung idei ban lewat yau Jisu. Sa Bethlehem hado bangin dasyam yau. Jeremiah arf kundai khot bakhalai ka ong. Bat pin wat yanga. Pin sem yanga. Haba pin wat yanga. Da ka donut baro. Hoi ke jing khayu Jesus Christ arajas nam mensua. Ka walam ya ke jing suk. Walam ya ke jing kemen. Bat ke jing kemen. Ya ki nong ablang berat Bethlehem. Ka jing rakhi Christmas. Kala ban walam. Kaju ka jing kemen. Nak menta jongiru menta. Wada pedeng. Kani ka khlam. Bat sibun ki jing ki jing sitom. Ki don sibun ki beliau kani ka persai. Ki bam don jing suk haka jing im jongki. Wada ying asem jongki. Kim don jing kemen. Haba ki ya nakawai kasi sakawai pat. Bat kim don jing kemen nak menta kalawai. Kala ban long haka jing yedai si ying si sem. Haka jing yedai si lok. Kala ban long pedeng si kimi si khon. Kala ru ban long. Baki langop haka jing melien basniu. Lani haka jing di kibakerni. Lada long kumno ru. Makwa ban keren syai. Baka don ke kubur jingkelmen. Na kebenta jongpi. Di perabangai bayi. Kumalaong. Pinsa sem baka jingim jongpi. Kan kela bak lebak. Nomar kani ke kubur. Kam day tangka kedin ublay. Ubriu.
handai ka day ban long ka jing le phla ublei ha ka jing im kat ki ba pdiang ya u Hindan kam ban long ka yeng ka sem ka yeng ka ba yatli ka yeng ka ba yasha ya ka jing e wara pdeng ka jing trai sitom handai ka long pat ka bod ban job ha ka jing le ngiken mau bahkan ki por ka bamta ka por Christmas ni sai thiet ki tu sentiu Christmas hayo iwei beliau temen lapan pau yong ka Christmas menta usnam kan ai jingkermen hadin ka klam COVID-19 ong ini nong dia yung sentiu Christmas kata kalau ka jingkermen ha ka jing im ka jong kiru dengiru ka kamtam ki banget ai bangin don ka taman sim ka jingkermen ha ka jing im ka jongi barakhi ini Christmas nadu ka mensim ka donut ka jongi hoi bar pedeng hadin juga nang ablong berat kilawan siken tuhun bon kmi yu khulun jisu nei ki long kini ki risat nadimingi ki bla bod yu to khulur bafla balaya lamlanti yaki shadu Bethlehem ni puliru sapang ki risat kat kum Matias kelenong baar terter kanongut ki don ki risat don nengi ki ong don laingut hande kene ki jingkeli ka ong kanongut ki don ki rustat ki kat Christmas bat ki jing ruai bunsin ki ong laingut hande ka Bible kam simla tho katno kanongut ki don hande ki chu tho rang puliang Matias lenong baar kat khot bakat wai terter la ong ba ki rustat ki lwan ra lai teli ki jing ai sobha ka kser ka jing bi bat kamir kay ki jing mut jong gini ki jing ai habangi ai no mut ngi don kata ki jing mut habangi ai subhai yanu ki lok ki jor ki jingi idei ban don ka jing mut habangi ai ya kata kani ka kser kalong ka jing ai yu sim bat ka thoru ya ka jing long sim jong Jisu nang ta kani ka jing ubi kalong ka jing ai yo prophet bat ka thau yu Jisu kumbau la pha kerpang dau blei na beneng kane ka balai ka mir pat kalong ka jing ai yo ba layap bat uban satep ka balong ka jing ai ka ba khamper habanyu perkhat ya kane kamir ka kedau yo Jisu kum tau langknya uban sayap na kamenta ki pop jong perthai halor ka ding phna Kalvari kini ki jing ai subhana mar kata ki kedau ya ka renjang jong Jisu bat ya ka mission jong u hato pin ai mo ya kini ki lai teli jing ai jong Jisu ka ksar ka jing bi bat kamir ka bamut hato pi klo ban pediang yu Jisu kum usiem kum u prophet balong nongknya makhot ya pi ban ai ya kini ki lai teli jing ai jong Jisu bat punyo mat ya ka jingken men bakrau ha ka jing im ka jong phi nges kem to ai ba kani ka Christmas ka bangin ser khi kan long ka Christmas ka basuk ka Christmas ka bakmen ka Christmas ka ba ai jingken men yangi wei pi wei baro hoj wai ki ying ki sem ki jongi ngina khi da ka jingken men wara pedeng kani ka khlam kebangi kendu mentah to blei unsne ban kerku yakni khubor kebala keren pedeng ki babun ki jing tulat bat ki jing duna nang menta keburom ublei amen ka Christmas basuk bat ka senam thmai ya phi iwei baro namta keburom ke jong u amen tong ya phai sublei jing tuai ko pa jing yu ba beneng kum ne pa trai bi i se sen yon pa khet ke jing snei ke jomi ngai ngo trai bi i
yang melai ngi yang kubur Christmas tapi tu ada kendat abang yerki ya ka ngina ki na do kita no ki masim jengi ngin pediang yu tra jengi Jesus Christ kum nong pen im hak jeng im ki jengi hak yeng ki sem ki jengi bar perthei bar ko be tapi kur khu tapi bang na ki ni Christmas om da ki jeng subha jeng perthei handai da ki jeng kemen bar da ki jeng suk makan long ke Christmas keba pensuk ya ke imlang ke salang ke jongi trabi hoi ngila jano trabi stang kenjat tadi kesini ban no yusnem arajar puwe ban nginjam pat suwe yusnem trabi to yalam yangi te kendat yulunti ya ke batamai ke jongi mar ngim tip ke ke banja ande ngisan ya amir kum ki bangai trabi ngi IT hame eki baro trabi kurkulang yang ini wepi beja kedat ini kubur ai bangun im kat kum kaman ke jami dang trai kedat kat kelpan nama keteng jisung pan amen tongi penwai no ne kepor ke jing sakri ke jongi nginya ruai ke tu ke jing ruai ke ba ndrius pa life sa Sobaban khot di Basaman jog balang itu men pesan PS Kanior in sobha man bu jing duai ban ai jing kerku penwai try pelait de ke pekerku ai ke jing suk apa ru na ke mana gospel jong me angin bam de ke bangu tu pendap ke donut jengi da ke jing subhan naneng tinginya ro yami junom bat ki angel khot buneng tongin riwai tongin ya ro yo kopa ba khon yau mensim ru junom haleluya amen kajun wai ka ba life pa heaven rius pa life sa Rai belai dai ka bai kerku ai ka jing son haporu nai ka mana gospel jong me ai ngin bam dai ka bangu opened up kado no jongi like a jinx no panane ding in yaro ya me jilom hati angel kud bone Tongin riwai, tongin yaro ya ukopa, pat ukun, ya umen simrujinom, hallelujah, amen. Dong ye doai ngi ai ngo ye me au blei ku pa jong ye wa beneng nama mam na penyo angi ye gani kesengi ke bakrau ke bekentang kesengi ke bengio ya ke ban ino ye ki jingdon kam jong ye baro bede ba jing ye kenjado ba menginio ban wana ke yeng ke bekentang ke jome ko kenran ban mane ban sekri ban yero ya kerteng ke ba im ke jome ai ngo trai ba mala ai ngi ke kubor lambau sekri jome kubor ke bak pen ken mau ya ke juan long brio ke jome ke balong ke jingkremen ya ke jingim ke jongi able bi e ker khu ya ke kubor ai ba ke kubor ke na rapingi bangina atra bi e banyu i ya ke ba bha khmat jongi ya ke ba me malabu na ka banta jongi we pi we ker khu ya lo jong sekri ro trai temen besan
Ana ai atrai ke jing start ke jing shai ke kan jamin sim binala ban yai plai kerteng ke jome hakipor baro kerku yo pai lang jome kerku yala ke jong ke balang ike baro ke yo ban pendap agak ke sengi sengawa blai ke bangu jongi maap ike jing be ke jing donai ke mesyam amar kerteng jisu ngi pan bara ke bawai no jong ke jing mani ke jing shekri ke jing me isneman pelaj ngi ne ke por de ke jing kerku ke bekan sai ke jome dak ba ai ru ba ke jing ai ke jong jisu kris bo torai jing ba ke ba phala ke ba mayan ke jong blai ku pa ke ba na bom jukot lem ke jisu lok ke besai bor ke ba thamai bor ke jong men sem ba khoi kini ke jing kerku jong ki lai ha we blai ba em ba shisha kin shang rangkat bangi baro kum ki khon ki jong mai ba don ke ne ko por lorang karo bangi we pi we balang kita baro ke ba mane ke ba shakri me hakari ba keleng satla ke pertai nadu menta sudu ki bom jukot ro amen.